Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sengsamla hima langrin hapo kajingalam uba PS Lingdo u Presiden ha ka arpuwaitrik u kala lingkod arhaja apunriu kala hiar jureb ya ka surok intermediate lailat board sora ka bajingai kumba 100 kilometer ka surok ka bagi pat ba kani ka dong kathan kila ang nuad banyo surok bah da ki photli ki snam namar kajing sneu palat ka surok ka balawan ra jing ya ka let ka wan ki pat ba ya kani kesurok lawan banbu maunong rim da uba preston tensong usembut menteri rangba ke sorkar jilla haga lai pautrik unai wing arajar apulai haringkat kajinge dan lang uba pios marwen UMLA par UMDC kathan lingba ka scheme special assistance to state for capital investment arajar arajar apulai haga mang tingka kaba khat phra klur tingka hindrei hagani kajing jurep kaseng samla hima langrin kalalap bayagan ni kesurok hadin laisnam kajengwan bu yang mau nongrim ru syempat lasdang ban pentre kumta ka senjok kalapan pau ya ka jing sngokhya ka bajur namar ka jing kular uba preston ban pendap no ya ka ni kesurok tang hapo aku saw benai kumbau lapan pau hakila pathai kubor ka klem la urlong kumta na kalyang uba PS Lingdo ulabu ya ka jingkin tu ya ka sorkar kumju ru ya uba preston tensang menteri badai pet ya ka tanat PWD bagi deban pendap no ya ka ni ka surok hapo hendrio benai bat lada ka sorkar kadang le menti ka senjokan sa shim da ki we ki sen jam wat bandat tiet jingkham syaka yeng ka shari laong uba PS Lingdo ba lengkat bat ki ni ki press ki media ki badon ban sakhilang bat ni kaseng samlah ni sini ni kanala ka irum padon nata hajing sang imut ban ong wanra da ka kalirit sadu ste se bos oraru adu mentaru ni sakut steng nanti ka kali jungi ka sakut namar ba ngimla ban pois tu sa bos ora namar ba 4 dap inem ong hiru 4 dap namar ba kani ka surok nadu mensuaru kala don kumni hi tamba 4 sedang hiru ban tre ka kam ni ong bajum ta sedang menteri kan itu nginang ya pecua kam station yang ru ngin ya pecah kondisi yang ka sudah nah kalian jengi ka seng samlah himalang rin ngilawan ban jurip bat ban pej ya kani ka jingtrei jong kani ka surok napo lailat sabosora ha ka ba ngiken mau kendiang ya ka kentin ka bau deputy chief minister ba Preston Tensong ha ka por bu wan pli uni mau nongrem pangan pensngap ru hakani kapur hakmat jong kini ki pradukot ki jongi bat hakmat jong pi ki press ki media ya ka ei ka ba deputy chief minister Ukraine hakate kapur bu wan pli yang ni mau nongrim ke pun singa nam susutan bu mau nongrim namar bangam jo i bakan ka bakakam kan kun umau yo i kejaweng ade si rosnem ru uju umau ka kam kan dek teng kan siya tinggal ongi uba pius kumangali habang ilay buk manong rin penting na tang hapo arpo sa benay bangiday ban pendak lengkum tak kala ibi dengan tarai nginum ya ngaplut ya ka ei ka ba i deputy chief minister ba Preston Tensong Ukraine hakate ka por bawan pli ni mau nongrim hari ngila ya sakhi ba iong ba hapo arpo sa benay nakaliang jong ka department en pendap ya kani ka surok na po lailat sa po bosora ka badon riu kilometer bat ngansu batai le se bun nagi pajbak no sosnong ki bomtep ya ka jing sisa ba kani ka surok kamdai ka surok ka bati thamai kani ka dei ka surok ka bala rim ka bala don lupa ka surok kendau te katkom ka bawan buk mau nongrim hang ni mau nongrim dei nam tau surok dei nam ta ban penhe khendet ya ka surok bat ban ai black topping ban siang rong bat kaba ikular ban pendap arp saw benai nadu kani ka tarik bawan buk yang mau nongrim hadu kani ka sngi ka menta la jan kot sya ka laisnem dena kaliang jongi kam ki pajbak no snong ngisa ha ka umdum bat ngisa ka lengo bat babun nagi pajbak ki wan ban pensngau sengi ka seng ban ong ba balei ki susngap bat balei pim tuklar lem ya kabakum kani ka jingle menti hapo ka imlang ka salang ka jongi dena kalian jongi ka seng ngis ngau khia kabakum kani ban ong ba ngitip hadin bangi wat da ka RTI ngilap ba la sanction ya kani ka
ya kani ka surok ka ban 1 kilometer na po lailat sa bosora ka amaun ka balong khat prakurur bat ban pendap hapo arsnem arpusau benai den re indang ilawan ban jurip hakani kapur ngilap ba ka surok kampat sedang ban tre kadang don beki ka tu ka surok khandau ka barim bat ngiong ban nginyat dagi kali ban lech sapo bosora ka ba kadai ka ending point jong kani ka surok ngi sakut sedang lenti hadin jong kata ka arsnem ngi sakut sedang lenti ngi melak ban poi sa kata ka jaka te barok ngi saki bakani ka surok kampat sedang hadu mentah Henry katkom ka bangiwat lengba ka RTI ngi peni ban nadu mensiam snem ngiwat ya ka RTI la don sistem mentah katkom ka RTI kalau ong ba kat persen ka kam ka ladap bad ladap pelaj ru ya ka running bill jong kan ka amount ka ba kat prakurur le singi la ong sipowa jong kata ka amount jong ka running bill jong ka sanction jong kan ka surok ti Henry ka surok kampat sedang ti kadai ka ba nyimla ban priang bat hakati ka jingkran jong ba prustun tensong hapo bawan pli yang mau nongrim iong ba isania hau lokal MLA ba Pius Marwen ba insim khie ban pendep kani ka surok tingim tip manu besiat kala ba prustun tensong ne i MLA lokal MLA ba Pius Marwen ne ya kata ingat ba maki ki badon haka bor ki badon haka pawar ki badon haka suki bat ingat ba ka department ka eksekutif PWD jong ka Ranikor division ka tip ya kata bat ngi kentu ya ka department ba kidai ban pendap no ya kani ka jingtrei la kumnuk nom ta hapo nriu benai ngin pej la kani ka jingtrei kila ne man pendap bat la dana kaliang jong ki kimla ban pendap na kaliang jong ikum ka seng ngin sasim dagi wei pat ki senjam la ngidai ban lej sapo ying ka syariru ngi hap ban lej nama banginum ailat ban ong ba naka hima ke jongi ngila ai so bha ya ka nika jaka bakin ti ya ka surok namar ngi so thu bangi don kam ya ka roi ka pa ka development claim sim land compensation ai ruam kata ka dei ka bangi tip sai ka hima ka ai so bha sa ka sarkar ban tre ya ka nika surok na lailat sa bosora claim sim siteng karu na ka sarkar namar balai ngi perkhat nam ta ka lek kawan nam ta ka suk bat nam ta ka jing don kam jong ki pat ba no so sinong ti Henry ka sarkar ngila ban ong ba kasula le maupot ya kata ka public fund la ne kata ka pisah paj ba ngila ban ong namar ba ka ka baki kular ban ong pendep Henry benai arpusau benai haduk menta kimla ban pendep bat kimpat sedang hiru ya ka kam dena kaliang jongi sasisin ngi kentu ya ka department ngi kentu ka sarkar ba pila sanction pidon kata ka inisiatif ban wanra ya ka roi kapar sobha ban simkhia ban budin ru ba kata ka roi kapar ka dei ban long ke jing mentoi nam tapat ba om nam ta ke jing mentoi jong wei arngut le singi la bonong ki kontraktor bat ni pharu kenika kerwo ka khubor sha deputy chief minister sha ba Pius Marwen ba lada kita ki kontraktor ki batrei kenika surok ki mla bantrei ki bun ki kontraktor ki jongi ki ba renew kai ki kot kisla manusnem kim yo ya kakam Henry ki don ya ka capacity ki don ya ka jingla bantre ya kakam te let's say kidon kajing bemla let's say utau kontraktor basim ni surok nisau ban kentu ba lada kimla bantre ban pendap hakapor ka babiang ritendar no ya ka surok ai ba kanlong kajing mentoi nam tapat ba anrei om nam ta kajing mentoi jong wei arngut kita ki ba ngila badong ba kidon kijing ya dei bajan bat ka department la ne bat kita ki minister sarkar la ne bat kita ki politician kata ka kerwo ka ba nakaliang jungi kaseng ni pha ka ni kapor bat ngingat scam bala kumnuk noru hadin katu kan ni benai ni kimi lenti ba nang ni sa bosora na lailat sa bosora ni dei ban yo ya kenika ka ba la don hang ni mau nongrim namar mau nongrim la dapat entah la kerak la pat nrei ka surok empat sedang bantrei bat ka jingkular ka ba ong arpsau benai sampoi sei tingim tip ko mga ong mene ba set kala ba Pius Marwen yo ba prustun ne ngimtip kadon ka jingas tu jingmut hapdang jongki ru ban pendile la ni ban pensuki kani kam na kalian jungi kipat ba ni subuk tang katahi ka jingkerpat bat ru ba ni pha ya kata ka kerwo ba ong ba la tapi la ban pendap ni kwa ba pin pendap menta la kumnum no hapo anru benai la tapi la ban pendap kata kapor na kalian jungi kaseng ni hap ban sim de ko senjam ka ba ni la ban ong ba ngin la ban tip jingkhang hapo yeng kasyari